Te kaei ka jingïohi ka jinglap jong phi, kaei ka jingshem ka long kumno ka film? Ka film te namar ba la ong hi la ka trailer na sri hi kita ma ka kong namar ba ai jingshem ïa ka samla jong ngi. Shuh ki khana te khana ma ban ïathuh te na nga hi ne tang ba ki paralok jong ngi ba kwah ban wan sakhi ka jingsngewbha ba sngewbha ban ki ban peit. Ba ka jingpeit jong nga te ngi ba ka film te ka biang ha. Phi thuh ïa ngi mynne phi la wan hangne i don iwei actress na Nongstoiñ kwah ban shad bad phi. Phi kwah hi. Moi. Moi, oi. Te ka rukom ri ka shlur ki ïoh nga tu ngi le shad, ki shad nga khublei ba na ma. Ka phi ïa ka jingshad nga ka long ba nga ai mynsiem ba ki dei ban shlur. Namar ba ngi bunsien bunsien kum Khasi ngi hapdeng ka jingsngewsih, hapdeng ka jingkmen, ngi shah ban kum pyrshah. Te katu ka jingdon mynsiem jong ngi ban ïa ngi ka film ruh ka pyrshah. Te khamtam ïa nga, ïa ka jingshad, kin sa bun ki nongkynthoh. Ba nga ngam ju sngewthuh, namar ba balei u briew uba shah ban beiñ, uba shah ban beiñ baroh baroh kin beiñ. Te mut ym dei hi ruh pat u briew ba sniew. Baroh baroh pat ki ïaroh, ym dei hi ruh pat uba bha. Te ma, ïa kaba u briew u don ka thong ne, kine ki actress actor ki don ïa ka thong. Ba kin leh, ki dei ban leh, nga ai mynsiem ban kata, namar ba ki don samla kine kin poi sha ka thong ban ïa beh lem, ïa pat ki jaitbynriew, ban ïa ba ka kin ka si ïa mynta ka sangti. Bad i Sherlyn phi shad, kumta i wan shad bad i Moi, te phi sngew kumno ba? Oh, oh. Kata ba ngi pynïa ïa ka trailer te ngi ïoh ban shad i Sherlyn. Mo, ngi apat ka man ïa leh ïa ka trailer, te mynta ba i Moi. Mynta ruh phi mut ak film ma? Oh, ka don kaba ngi la ïa soi bad i Sherlyn. Te hadien ba la peit bha ïa ki script ki long kiba biang hi, ki dei than kiba, kita mo, kiba ki hap, maka jingmut ka jong nga. Te nga la shim ïa ka rai ba ngan ïa hi khnang ba ngan sah. Te mar mar ba ngan ta ki bnai ngan duna na kam ban ïa chitai. Te ngan ym pynsuk ïa ka por. Te nga tip ba shuwa ba nga leit sha kam film ki bun ba kumno. Mar ba ki ong kumno mynta na kam election. Te ma nga ngam dei ba election, ngam dei ba MLA, ngam dei ba MDC. Nga dei tang nongpynsngewthuh ha kane ka kam election. Te mynta bad kane ka sap kaba nga don, ngam dei ban pynpaw. Ka jingpynpaw jong nga pat ka long ban ai mynsiem lem ïa kiwei kiwei. Te da phi la practice shad lypa mynta ha kane ka film Kwah Noksar. Oh. Phi ak kumwei ïa ka film ban wan? Ha? Phi ak kumwei ïa ka film? Ka film te ka dei ka main part ba ma nga. Ka long kumwei u briew uba ngi ïa poi bad kawei ka briew. Tang ba long dei da ka jingpynbor ba ha ngi. Kata ka dei ka main part ka film Rael.